Namar ka jingbym ïoh ïa ka jingsiew incentives la kumba 6 ne 7 bnai, ki nongtrei ka Meghalaya ASHA Workers Union mynta ka sngi ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la pyntip paidbah ba ki nongtrei ASHA ki la shim ïa ka rai ban sangeh treikam noh shipor naduh ka 8 tarik u Kyllalyngkot 2026 haduh ba kin da ïoh pdiang ïa ka jingsiew. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Sony Kharjana, kaba dei ka nongai buit jong ka association, ka la ong ba ha kaba ïadei bad ka incentive, ki nongtrei ASHA ki la dei ban sangeh treikam hadien ka 19 tarik u Nohprah 2025. Hynrei na ka daw jong ki shuti, ki la rai noh ban sangeh treikam noh naduh ka 8 tarik u Kyllalyngkot 2026. Ki nongtrei ASHA kiba don hapoh ka jylla Meghalaya baroh ki don haduh 7000 tam. Hynrei ha kaba ïadei bad ka incentive, ki ASHA ki khlem ïoh pdiang mynta la 6 ne 7 bnai kumba ju ïoh man ka por. Ka Kong Sony ka la ïathuh ba ka daw jong ka jingbym ïoh jingsiew ka dei namar ba ki pynkylla ïa ka rukom siew, hynrei ki la dei ban lah ban pynbeit noh ïa ka rukom siew hapoh ka shi bnai. Kam don jingeh kaba ïoh na ka state. Hynrei kane ka incentives ka dei ba jingshisha ka jingïoh ki ai beit na ka central. Te ka jingdon jong ki ASHA hapoh ka state te ki don duh 7000 tam. Te baroh ka state ka mut kita dei ki bym ïoh ïa kata ka incentive na ka central. Te kata ka daw ngi sa ong ïa haduh katta ka don jingeh hangno, tip ka dei na ka liang jong ka health ne ka dei na ka liang jong ka central, ngim tip. Te katba mynta namar i sir i ong beit ba ap ngi nang ïa peit, ngi nang ïa pynbeit. Te ngi la pynpoi shithi te ngi khlem, ngi sngewthuh ba ki nang ïa pynbeit ïa kata ka kam, te ngim sngewlah shah shuh kan namar ngi ïa shah kin kylla shuh ïa ngi kam. Khnang ba kin ïoh tang bai khaw bai bam bai dih ban kyrshan ïa ki sem kan. Phi ong ba ka incentive ka dei na central. Hynrei lada phi sangeh treikam hato kam ktah trai kine ki longkmie jong ka jylla jong ngi? Kam ktah. Te nga, namar ka government jong ka jylla pat ka siew biang biang ïa ka pisa jong phi. Te hato phim don trai kata ka jingsngew khyndiat haba ïadei bad kata? Te ki briew jong ka central ki don ha ka state la. Te nangta ong phi hooid ka jingai jong ka state, jingai jong state barit te kam dei kaba lah ban support ïa ka, ka ban support tang dei te i jingïoh na ka state em, i dei biang rit. Te kam pat lah ban survive ki ASHA, ka ïing ka sem kim pat lah ban survive. Nga ong na kata ka daw ngi sngewdonkam ba ka incentive ka dei ban pynbiang ba i lu kumba ki ju ïoh man ka por. Hynrei barabor hi ka incentive ka shait biang bha, hynrei mynta kine ki 6 bnai, 7 bnai ki don ki district kiba ïoh tang haduh 10 bnai kim pat ïoh. Te hooid nga sngewthuh ka dei jong central. Te kata ka nga sa ong ïa haduh katta ngim tip hangno ka jia, ka dei na ka jing, hooid mynta kane ki la ong ba ka don ka jingpynkylla ïa ka rukom siew, ïa ka rukom ban phah ïa ka transaction. Te nga tharai lada ka government ka don na ka lad, ka don ka mon, te ka government ban pynbeit ba tang hapoh shi bnai ka lah ban pynbeit ïa kane. Nga tharai ki bun kiba start mo ban ha ki technical mynta. Te nga tharai ngi ngeit skhem ïa ruh ba ka sorkar lada ka lah kwah ban leh ïa kane ka lah ban leh na ka state ruh ban ïarap ïa kine ki rukom siew namar kam siew direct na ka central. Hynrei hooid lehse kan dei na ka department. Te nga tharai ba ki, na ka government ka shakar ka mon te nga tharai ka leh tang hapoh shi bnai ka lah ban pynbeit ïa kine ki program ha kaba dei ban transaction ïa kine ki pisa lane ki payment jong ki ASHA. Jong i mission director, ngi la dep ai shithi ruh hapoh ka 15 tarik jong December ba ngin pynkynmaw namar ba ki jingsiew incentives jong ki ASHA ka khlem poi, don kiba katto katne ki area, ki don katto katne ki PHC, CHC, ki district kiba sngewkut 6 bnai, 7 bnai, 8 bnai. Te katto katne ki don kiba 5 bnai ruh. Te ngi sngewthuh ba kam long uniform kata ka jingai jong, kata ka jingsiew jong ka department. Te ngim tip ka don jingeh ei ei. Te ngi la ïa pyrshang ban pynpoi shithi sha mission director ka 15 tarik December bad nangta shuh shuh ha jong ka ngi la dei sha ngi la buh ka deadline ka 19 tarik. Ha ka 19 tarik ngi la buh deadline. Te shuwa jong ka 19 tarik ruh naduh ka 11 tarik ngi la shim ïa ka rai ba lada kam poi, ka lada kam poi lynti baroh khoit ki incentive jong ki ASHA ha baroh kawei ka state. Te ka mut ngin shim ïa ka rai ba ngin sangeh treikam shuwa shipor. Te ngi peit hadien ka 19 tarik ruh kata ka jingbym poi jong ki incentive jong ki ASHA ha baroh ka state kam long lynti. Ki don kiba ïoh tang 150, ki katto katne ki bnai. Ki don kiba ïoh tang 200, ki don kiba ïoh tang 500. Te kam itynnad kata ka jingpoi jong ki nalor ba ki la ïa shah i jingtrei barit, i jingïoh jong ki barit. Te ka ngim tip ba don jingeh ei ei, ngi la pyrshang ban ïakren da i director u i Chituri. I la ong to ngin nang pyrshang ban pynlait ïa ka pisa hapoh ka 19 tarik jong December. Te hadien jong ka 19 tarik ngi la shim da ka rai ba ngin shim noh da kaba ngin shong thait treikam shuwa shipor haduh ba ka sorkar lane na ka liang department kan pynbeit bha ïa ka jingïoh jong ki ASHA. Hadien ba ngi shim duh ïa ka rai ka 11 tarik, te ngi sngewthuh ba hadien jong ka 19 tarik ngi la ïa pyrshang ban shim noh hi ïa ka jingsangeh treikam naduh ka 20 tarik, tang ba ka la sdang noh da ka shuti Christmas, ngi sngewthuh kan ym poi shuh shano ruh. Te bad ka jingïakhih, bad ka jingïakol jong ki members jong ki union bad nangta ki ASHA ba baroh kawei ka state, ki la sngew jynjar eh namar ka jingïoh barit. Te kim sngewlah kein ban, ki ong ba ngin shim da ka rai ba ngin sangeh treikam noh naduh lashai ka sngi, kata ka mut ka 8 tarik jong January 2026. Te kat haduh ba ngin da ïoh pat da kawei ka khubor na ka liang jong ka Health Department lane jong ka sorkar, namar ngi la pynkynmaw, ngi la phah sha i Mission Director ba in leh ka donkam. Te hooid ki don katto katne ki kam kiba sahkut, kiba la sahkut duh kham mynshuwa, ki la pynpoi hi, ki don katto katne ki PCC kiba sahkut ki pisa, ki la pynpoi. Nga ai khublei ïa i Director namar kane, hynrei kaba ïadei bad baroh salonsar jong ka state hi baroh kawei ki dang bun kiba duna, long ki bym ïoh ïa ka incentives. Te kaba ïadei bad kane, te na ka liang jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi, ngi la rai bad ngi la shim ïa ka rai ba naduh lashai ka sngi, ka long 8 tarik January 2026, ki ASHA baroh ka state kin sangeh treikam shuwa, tad haduh ba ngin da ïoh pat da kawei pat da ka rai. Lane ngin la ïa ïoh ban ïakren biang bad ki Director lane na ka Health Department, te ngin sa shim pat sa da kawei ka jingtip. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.